Na Jaiñtia jing Pynpoi batikna Bakadon katangka kit Umphniang bakit rui jingdi pun buahan ka anti-narcotics task force ANTF jengki bor pulit ke East Jaiñtia Hills District kala penabshirip ha Umphniang Police Patrol Outpost Shillong Police Station ha ka live hotrik kula lengkar aja Rio laong ka Kyrwoh na ka office USP ke East Jaiñtia Hills District Vikash Kumar IPS ha ka jing penabshirip la pensange ikatay katangka kit Umphniang ka badan yu registration number AS11 DC 1200 haka balabat toket ya sangut kibrio na kacing khenra lalap sautli senduk sabon bla song plastic bla thap saupsan point saukram udrok heroin bat sautli mobile phone nagini kibrio kini suban nong khai drok la shim bagi degi Snar jang gawai ka kunhun penyai drok bashir khai ka badang ti penyai drok na gawai ka jalla shagwai pan ka office USP ke district kala pelaj ru ikerteng juga ti sangun bakanthop yu shaimal boro umatab uden u ator rahman bat ubiran singha laong bautay drok shongdor kumba arpholak tengka bat mardor ki pulit ki register mukadduma Shillong Police Station katkum ki kendon ke NDPS Act harengkat kintoket kablaya chekman Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka Umphniang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya